Kani kadai kadudashan MEGHALAYA bani pediang sengobhai pi baro syakatup kubor mentaga janmil. Shwaban page ki kubor ki babniak ini page shwaya kimat bukongsan. Sedang kedorbar telang jong keying dorbar kari haringkat ke jingkot banwanra yaki jingatai ki padang jingmud kentu menteri rang baduk kari yaki seng sain perthai ban kentiu ya karoi kapat om ban ya kentho. Rakhi gejala ya ka World AIDS Day anstang ke sarkar ya ka mission ke basansnem ban penya ri gejingdon ki Jakates. Mi jingkulmar hakapud ka MEGHALAYA Assam nakada umau nongrim ka MGNREGA hiar ki bor penya district banwanra gejingya sup hakasnong maikudi. Bat yolat kinong sengkam sengjam ban pen I yagi tiar balashnar kikti haka MEGHALAYA SARAS Aajeevika fair ka Bahrio. Mentang ini kami iki kubor babnia haga jela. Ka MEGHALAYA AIDS Control Society henne kasngi kala rakhe ya ka World AIDS Day ha State Convention Center. Hagani ka program la sakhi ya gijing shimbanta diki MLA ki he sarkar ki nongtrei ka koi ka khia ki ken hon jang ki seng samla bat ki we. Haba ajing kran hagani gijing lang umentri ka tanat ka koi ka khia uba wailat miki shela ula kubur ya gijing kiu ki nongpang HIV hagajela bat pen bana ba ka sarkar kan stang ya commission ka basan snem ban pen ya rigi Jakates hakil leng gejela da ka bamang pisa palat arbusan kulur tingka na ka benta gijaka sumar bat Jakates. Like NCH and family welfare. And it's one of the strategies to Urge the people of the state to please, to work together, to unite. And because this is not possible if you are only expecting from max or from the government. So we have to work hand in hand for this. Because a state is like a body. If one part is infected, then it's going to spread to the whole body. President ka MEGHALAYA Congress uba Vincent Pala henne kasngi ula keno ba gajing thmu banthau ya ka North East Regional Front ha gajing shisha ka dei ka buit trekam balashna da ka seng BJP bat ka RSS katkum gajing ong uba Pala kani gajing thmu ka long ban penrung yi kinong yalam ka than bat kinong tapwood ki bas kem hapo ka gen huan jong ka NDA ula pen pawru ya gajing sngokhia halor gajing keu jong karam balashim da ka sarkar jilla da ka bashim ya ka kum ka mat ka bas sngokhia bha Shushu uba Pala ula keno bagi beliau hakil lenggejela kilas dang ban sngothu ya gijing don kam jong kaseng Congress da ka babenrap babun ngut kinong elam baper ken rung syakani kaseng hagini gisngi gibanwan. Something significant this time because the election in Carlos is around the corner, hopefully by April. So many of the people who were in the Congress left the Congress and now they realize that Congress is the only party who's stable and who's fighting for the minority, who's fighting for the tribals. That's all I think they all come back to us. It's a good news for us, not only in Karo Hills, even here in Khasi, Aajeevika Hills also. Hopefully by New Year, many of them will be joining back this time. Kajing kulmar kalami hakasnong maikuli kabadon hakapud ka MEGHALAYA bat Assam hadian balakinno bagi don gibriu na Assam ki bala ta'rong ya umau nongrim jong ka MGNREGA balabu da ka sarkar MEGHALAYA
Ki nong shong shnong kamai kuli kila persha jur ya kani gejing le kabala wanra i gejing yakan at kabala ne nadu gajan mit sngi ublei hadu ka step jong ka siningkong. U Deputy Commissioner Karibhoy u Abilash Baranwal ula pantep bala bu ya u magistrate bat ki pulit bante lakam ya kani gejingja. Layat rei langru bat u Deputy Commissioner jong ka Kamrup District. Shushu lathau ya ka Peace Committee ban wengi gijing e ki bajuan man kapor ha ka thain khaput bat ban pentikna ba ya gijing yakan at an penbet da gijing yasung. Yesterday late night that some antisocial elements have blackened the MG Narega board for Maithili Fishery Pond. We immediately dispatched magistrate yesterday to have a word with the people to show presence from the administration side. Simultaneously, as of now, we have already taken it up with the counterpart district administration to make sure that the culprits are brought to book. Those who are trying to bring or disturb the social harmony over there, they should be brought to book, and so that there is no untoward incident in the future as well. Kahinyutrap Integrated Territorial Organization lani kahito kala persajur ya gijing temu banbu karkhana shna dobilat jongga Shri Cement Limited Hadaistong East China Hills da kabaong ba kalong gijing ma kabakraw ya kilingkha kaba kitalong bat kirukom imtanrai kani kajaka kacngai tangkumba iwe point san kilometer na kashnong bat laker saudong da ka khandau kabasbo bat kadon kam shibun ya ka hakathan gajingmi ile air jabo kala ban pensnieu ya gijing thung chingtep bat ka khandau kahito kala bu jingliru ya ka single window agency hapo gajingalam umentri rangba gajela namarba kala menjur ya kani ka project claim da perkhat ya gijing e ki bakta ya kamariang bat ka kamai kachi kaseng kala dawa ban pensange no ya katei ka project. So we as an organization, we feel that development cannot be bulldozed through because it is politically convenient. Public trust cannot be undermined simply because a clearance comes stamped with high officer. When the livelihood of indigenous farmers and ecological balance of an entire regions are at stake, Kipat ba nong shong shnong jong santali kishnong ki bahab hapo ka Mountain Rong Polling Station ka ba ha Mountain Road Civil Subdivision kila kubur ya gijing persyang jong ka sarkar ban penkut no ya gijing e ki bala bun snem namar gijing bam biang kalet kawan da ka ba mang pisa ban shna ya ka surok ka ba ladon kambha ka ba penyaso ikini ki santali kishnong kum kadak kajing sngongu kitei ki santali kishnong kila penlong ya gijing alang ka bakirpang ha kishnong lum ding song ban pen ko buram ya UMLA kathan uba Methodius Dakar uba longru menteri katanat Food Civil Supplies and Consumer Affairs. Khasi pada kini kismi nakaliang gojong pi kum kirong chong sinong jong ka Mountain Rong bajong kini kisinong ki pamarjan ngangai pi tu biang baka jinglek jong aban kersan ya ka sarkar kamdei nam ta ka jing metoy cement nane kamdei tang nam ta ka ta jing set kala jong yano ndai ka dei nam ta bangin yo ya kini ki jing ki kampen roy hapo ka consistency. Kashnong umkra Haribhoy District kalale da kabating e persya igijing shalan kiat bean hakamiet si sajan hakaba kasengkentei jong kathan kala khanglat ya kawe ka kali kabala suba bakakit kiat hadian balayo chingtip na kalyang ka Village Defense Party na umkra bat kishnong bamarjan haringkat kasenjuk kirang ba shnong kila jurep ya kani ka kali bat kila yo ban kurob hadu shipau berni ka kiat persi. Ya kani kekiat balayo gurum la penjat da kabathang ya ka hagijing don lang chong ka sengkenthei ki VDP bat ki nong yalam senchuk bat pha ik khubor ka bashai persha iki kambi an bat ki kampen mensaw hakate kathan. Berapa itu?
Bar ese ku silak mah. Thewing se thera to sikhi. Ha Meghalaya kamen siam juga jingseng kam sengjam bat ka kam snakti ha nong kendong kala long ga jakap deng lengba ga jingpli ya ka Meghalaya SARAS Aajeevika fair ka bahan rio da ka bawan ra lang yi nong trekti ki dkhot jeng ken hun self help group bat ki nong seng kam sengjam na keleng ga than bat na shabar kania kayo katmu ban kentiu yi ki sap ki phong ha ki snong ki thau da ka ba pen ne pensa ya ka rukom im jongki tungin ya khmi yi ki khubor ki babnia ka Meghalaya SARAS Aajeevika fair Hajar Pusan ka bahan rio lapan long da ka Meghalaya State Rural Livelihood Society kadang ya chakmat da ka jingtemu ban kentiu ki nong sengkam sengjam terairi terai muluk bat ban ailat eki ban pen i ki marjong ki nakaliang ki nong yasham benta nakathan ki lapan pawe ka jingkmen ba ki lala ban pen i sha ka perthai lengba ka ni ki yo kiri gini ki jingthai naki saiwul langta bak kitiki sabon ki bangi nahi kan ni nang persang mata ketika sen ke benengkong tingi pak tip ken kat makan iwe ka jingti bat ka jing kamai So this will help all the artisans and all the whole if these kind of products go around the state or around India, then they will get the recognition. They will get some livelihoods from generation also from this. Haba ay jingkran haka jingalang Parliamentary rang ba ka jala konrad ki sangma ula ong baka jingtre shitam ki self help group kalalong ka way ni ki senjam ka bala ban pen kalador ya ka jala hakini ki news nem balala. The entire goal of the self-help group movement did not start with the target to have 55,000 groups. It did not start with the fact that we saw NRLM programs being not utilized properly. It did not start with the fact that we wanted to give 1,200 crores as financial disbursement to women's self-help groups. No, it did not start with that. The movement for self-help group involvement started with saving mothers' lives. Kani ka Meghalaya SARAS Aajeevika fair kadang yai beteng ban longkom ka rinsan ka bakong san na ka benta ki nong trekti na ka than ki ken hun seng jo ki ken thai bat ki nong seng kam seng jam ban pen i ki sap jong ki bat ban pen khlan ya ko kom im ha ki nong kendong ha ka leng jong ka than Borio report DD News Meghalaya. Ka North East India Organic Week kam buyers and sellers meet ka baningkong kalapoi sya ka bakut henne kasngi ha courtyard by Marriott ha ka ba menteri rang ba gejala ukonrat ke sangma ulaya don lang ha kani kasngi penkun ha ka jingkren jong menteri rang ba gejala ulapen scam biang bagi policy bat ki program jong ka sarkar kidang long gi baskem ban kershan ya kinong rep ha keleng gejala bat ka than barok ka we Shushu usangma ulapan pau baka sarkar kadang wat kilat kilenti ban kentiu ya karep karyang kajing penroy ya gijing ri jing dom bat ban penyar gijing kershan ka bakham he shiginong rep ha ki benta baper Farmers have been a very important part of our policy making. And I don't know how much the departments have shared with you of the different programs that we have done, the different mission mode programs we have done, how many farmers have been helped, whether you talk missions starting from a ginger mission to a turmeric mission to a floriculture mission to mushroom mission to jackfruit mission to aroma mission, every single program. Mentangan ya page ki kubor nakatan chatay lamingi.
Gajing per hakarukom bad gajing internet jong kamariang. Katba Menteri rang badu kari Narendra Modi ula ru ya gajing no senyang jengki beriu kani katan ban kentiu ya kari. Nakaliang Menteri rang ba Nagaland nei piurio haba ajing kren ha kani gajing rakhi ulai ro ya ginong yalam ki balai le persha na kabenta gajing yo ya gajing itu bad ka hok jong gajela. Ulap diang sngau bha ya gajing pension sur ya gi kendon jong ka protected area permit ha kapor badon ka tamaza hornbill bad ula kentu ya ka sarkar pedeng ban perkhat ban wengpura ya ka khnang ban kentiu ya ka kam jingok kai bad ka roi ka par jong gajela. Nantangin ya pai shiki kubor na kelengkari. Kador bar telang jong kayeng dor bar thau an gari kelas dang henegasngi hakaba ulampang kalok sabha om berla ulapen pau igi jingkermen ba kandon gajing shibenta kabarat ba na baro ki MP bat banlong ka basaiso bat ka badon jingmun hashwa ban sedang kador bar Menteri rang badu kari Narendra Modi ulaken tu yaki seng san perthai bakin kiar na kabapin kala ya kayeng dor bar kum kamadan thma na kabenta gajing sngosi lane kamadan jong gajing le dan bor da kabapen ksan ba kajing perkhat kadai na kabenta karoi kapar bat kajing kit khli ha ka senchar pat ba ula ong ba kani kador bar tlang kam dei tang gajing le rinti henry kadai kalat ban pen state ya gajing kiu jong kari hi baro kawe. संसद देश के लिए क्या करना चाहती है, संसद देश के लिए क्या करने वाली है, इन मुद्दों पर केंद्रित होनी चाहिए। विपक्ष भी अपना दायित्व निभाएं, चर्चा में ऐसे मुद्दे उठाएं, मजबूत मुद्दे उठाएं, पराजय की निराशा में से बाहर निकल करके आए। और दुर्भाग्य है कि एकाध दो दल तो ऐसे हैं कि वो पराजय भी नहीं पचा पाते। और मैं सोच रहा था बिहार के नतीजे इतना समय हो गया है तो अब थोड़ा संभल गए होंगे, लेकिन कल जो मैं बयानबाजी सुन रहा हूं उनकी, तो उसे लगता है कि पराजय ने उनको परेशान करके रखा है। Kaken hun sipai sun jong ke India kalapin kinria no ya laispa lai pusan ngut ki pat ba nong India ki bala sakut ha Sri Lanka hadien gajing wan len shop ke Cyclone Ditwah. Kaba kila kit yaki sha Thiruvanan Thapuram lengba ka operation Sakar Bandhu. Artli kiling sun IAF ki badang shin kila penpoi ki tiar jongki bad kila kit yaki nong let nong wan ki basakut ha Colombo ka nor ka roots kala penbyang yaki bas bakerpang na kabenta ki nong let sha Thiruvanan Thapuram ki telong khubor na katanat yadari kila ong ba kiling sun MI-17 bad ki sipai bakerpang kila treshitom ban pelaj im ha Sri Lanka. पूरी तरह फंसे थे और आज जब हमको एयरपोर्ट पर पता चला कि इंडियन एयरफोर्स हमें दिल्ली तक लिफ्ट कर रहा है तो हम खुशी से समा नहीं रहे थे। बहुत खुशी हुई और वी आर ऑल प्राउड ऑफ आवर इंडियन एयरफोर्स एंड इंडियन गवर्नमेंट। Mentangin ya pai shiki kubor na keleng ka perthai. Kajing yap beriu ha Sri Lanka kalakio shakalai spa lai pesangun na kajing len shop ka Cyclone Ditwah ha kaba lai spa nyo pongut kidangja. Kajing shlai bad kajing tua kandau kadang yai peteng ha keleng ki district. U President Jong ka Sri Lanka u Anura Kumara Disanayaka ula ong ba gajela kalapin state ban ai kilat jingaram.
Kishipai jong ka Sri Lanka bat India kidang yale kat bala ban pelat imi ki briu bat ban kenria yaki na Marvel arutang bat kot mali wad hapreng gejing long jingman kabam shingan ki jakari kiladam ha kaba ki bor senchar kila maham ba gejing tua khando kadang kala nangjur namar ka jingyai beteng jong gejing her jing ther uslam mentangin pai shiki kubor yale kai Kumshi benta ban rakhi ya ka World AIDS Day la penlong ya gaji ya ko mare cross country henne ka si halor ka phang say no to drunk ya ka ni gaji ya ko mare la penlong da ka NPP yaw musyang unit ha ka bala ple da u wahech nong jong ka mi mentu u ba e phawa ha ka ni gaji ya ko mare la wan yishim benta da shispa handri pu prangut kinong mare ka bala sedang na thal scan bat kut ha chut waku indoor sports hall kinong job kilayo pediang dagi song pisa hakabala donru nyongut ki weipan ki balayo yaki kusnam la airu yaki kusnam ki bakar pang she kinong yishim benta ki bala rangba bat ki badang khna tam Am dong nei wan ki kham ki krong ha do opoi ha juslai ha jerak sedang sendol lah rajak mentangin ya pet igi jing long jing man kasin beneng Hatura kajing kreat kalong khat a degree Celsius bat kajing shet kalong arpusa degree Celsius kajing sngam ka haw menta ka si kalong nyapokndai na ka shispa haba phai pat chanong ba shilong kajing kreat kalong pra degree Celsius bat kajing shet kalong khat khandai degree Celsius kajing sngam ka haw menta ka si kalong prapulai na ka shispa kat ba hajowai kajing kreat kalong khandai degree Celsius bat kajing shet kalong khat khandai degree Celsius kajing sngam ka haw menta ka si kalong prapusan na ka shispa Kala bandan kajing dumlo ba malumala hatura shilong bat jowai. Shwaban poi shaka bakut jong kathup kubor ngin pet biang sa shisin yikimat bakongsan. Sedang kador bar telang jong kayin dor bar kari haringkat kajing khot banwanra igijing atai ki badon jingmut kentu menteri rang badu kari yaki seng sang perthai ban kentiu ya karoi kafat om ban benthon. Rakhi gajila ya ka World AIDS Day an sedang ka sarkar ka mission ka basan snem ban penyar ki jingdan ki jagates mi jingkul mar hakapur ka Meghalaya bat Assam nakada umaw nongrim ka MGNREGA yar ki bor penya district banwanra gajinga sok ha ka shnong mai kuli Bat yonat kinong sengkam sengjam banten i kitiar balasnat kiti ha ka Meghalaya SARAS Aajeevika fair ka bahari. Te paralok ka tungila poisha ka bakut jong ka thup khubor jingi mata ga janmiat hadu bangin daya shembiang bat phila shai ka singi khublai phi baro.
২৬,৩25.৮০ পইণ্টত খোল খাই দিনটোত সৰ্বোচ্চ ২৬,৩25.৮০ পইণ্ট আৰু সৰ্বনিম্ন ২৬,১24.20 পইণ্ট স্পৰ্শ কৰি ২৬,১৭৫.75